Sngewbha wan shakhmat. Sngewbha wan shakhmat uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong, u 149. Ta, 149 mo. 149. Te phi sah shano se Bah? Ïa Mawlum Tyrsad. I Bah i sah shapoh Mawlum Tyrsad. Te mynta ngi la pynkhreh kata ka 1 lak tyngka. Te lada phim pat hun re, phi lah ban ñiew shadien. Lada phi lah hun ïa kaei kaba ngi la pynsong ngi, thep noh hapla. La hun. Ta, la hun ta. Shim kein, ne tiket rah noh noh. Ta. Sa uba ar. Sa uba ar. Uba bat ïa u nambar 80, ka jingkhia ka long 1 kilo 665 gram. Sei ka tiket. 80. Ta, haba ïathuh shnong. Ta, na Tyrsad Umkseh. Ta, ka prize kaba ar. Ba, ta. La biang ong, ne pynñiew na. Ta. Ngin ïa noh sa ïa kaba lai. Kaba lai pat de u dei uba bat ïa u nambar 315. Ka jingkhia ka dohkha ka long 1 kilo 621 gram. 315. Phi dei na se Bah? Ong da ai nam ïa Raibah. Raibah, Raibah. Ïa Raibah. Shano ka don kata? Oh, na Raibah Trampleng. Ta consolation prize ai. Ïa. Ai ka, shuwa. Oh, sa ka pisa de, apha da sei shuwa. Bijak le sei.